Hagani ke sengipat ngadani kaban wanra biang igni ke jinghikai kaba yadai hibat ke Jingngeit namal ngakrene ke Jingngeit minta ke tukat ni sengi hakirukam ke beper bat minta ke sengi ngakwa ngan hikai ya kani ke wei ke ketien kabang iyo ina ke jingtho ki Jong wapsul pol bat ngan sepuli kita ke dekat nrei ngakwa bangan ong ipi shigentien na gani ke por pelet jingmat bahaya gani ke bangai hikai nama gani ke dega ba hot ngamla ngan hikai yaka hadu barokhat ke iga ba ngayo ila ni ngasngotho hagini gi sngi ge bakhatdo nrei kabanga kwa ngan hikai pi galong banchu ai jingtep pi katuat ni nakani ge ktien ge Jong play namar hagini gi sngi gi bangi em gi sngi ki ba ki sngi ki ba klan ki sngi ki ba ngan ongkum no gi sngi ki ba teng ke iklumar gani ke perthei bat ngio iba kani ke sngi ki bangi em gi sngi ki balong ki ba ngi haban perkhat ba pio ge jinglong jong ke perthei menta kala iklumar kam i shingan kam i scam kam ilong ong no de ki kintin kala i dei ko makan poi shisha shagata ga bakut namar kata daw nga puli gani ga lenong na Bible ngayo i ba u apso Paul u ong kumne aga shiti ge Jong u habo tho yo Timothy u ong yikini giktin na ka shiti ke Jong u ga beningkong so Timothy ka lenong ka ba la da pin puli na ga lenong ka ba Henrio pio i gani ga dik khot ka ba ngi shay jekran se tinga matang singa kwa ngan pen i ka ta ga dei na ga khot ka bakhat ar shiti beningkong Timothy ka lenong ka ba Henrio ka khot ka bakhat ar ka ong yikini giktin tuyale iya ka Jingialeh Babha Jong ka Jingngeit to men bat khak iya ka jing imbam jukut shaka bala khot ru yame bat mela pla iya ka jing pla Babha hakmat buon kisaki sachi sen ngan pule tuyale iya ka Jingialeh Babha Jong ka Jingngeit to men bat khak iya ka jing imbam jukut shaka bala khot ru yame bat mela pla iya ka jing pla Babha hakmat buon kisaki kata ka jinghikai ka bangakwa bangini keren menta gesngi balai bau apsu Paul ukentu yo Timothy lane utho lagani shiti ban ong yo uba udei banyale iga Jingialeh Babha Jong ka Jingngeit fi ga ktin English ka bo ga ktin fight ka ba mot ka dan ka Jingialeh ka ba kum ka Jingialeh thma ka ba shurkai nagata daw nga ay kerteng ini ke jingkran jonga menta gesngi ke Jingialeh Babha Jong ka Jingngeit day banga shim na gani ke khot nga krene ki phi ki basngap ini ke tin ke Jong play ke banget baro nga kwa ba pinum shepti nga banga krene ke ni nga kwa ba kanum tap api ke jing penting la ni ke jing pen ardotien hare nga kwa bangan pentip shipi bat bangan ai pi ni ke jing hikai knang ba pin sngo tho baya ke Jingngeit jingi ke bau bleula ahingi ngidei ban tip bangi dei ban ribat sumar khojeka namangi emagi sngi ki badan ke Jingialeh ke bakrau ya ke Jingngeit ke bangi ngidan fitibam hagini ki sngi usaitan ke jing thmu ke bahajrong tam Jong saitan menta gadai ban penbakla ya ki banget na ke Jingngeit ke bakikidan ban pen kelaya ke Jingngeit jongki lani la banong not da ban syukari ke Jingngeit jongki ban pen ki ya ke Jingngeit jongki kini ki sngi ki ba la pen ki ya ke Jingngeit ke jengi ngabo da ta ketien naga ta daw ngi hapandan kani ke jing ka ta jinglang men sem kabangi dei bandan kata ke jing sngot hoba ya kana ke Jingngeit ka bau blay ula ai ke jing im jingi bangi dei bandan ka kata ke jing slur bangi dei ban sumari ke Jingngeit bandayale ka bandayale ke Jingialeh Babha Jong ke Jingngeit haga banginum sya ban kini ini ke jing pen em ke bangila yo ban nginum syaru ya ka ban pen kelai ke ta ke bangila keren ya ka bangila plana do mensua
nama tang subakla gini gisngi pinyo I on penkala lani on penki I ke Jingngeit bat on penkalan wat ke Jingngeit ke scam ke jong ki bobon cek bhai gini ngakwa pinlong tip brio gini yaat ke jingim ke ba perkhat bhai gini ke bang keren namar kani ke bangan keren men gisngi ke dai ke bang ada kwa bakani kan rung ha ke jingim jong ki bangai ha gini gisngi fi ha ke no kom Jingialeh ye ke Jingialeh ba jong ke Jingngeit ngan pen iswai ka ta khndiat ngani ka par khnang ma pin sngo tho ya ka ni ka jing shisha bhi la na pin pulin na ka ni ka shithi ka baning kong ko jong Paul shau Timothy ka lanang ka baning kong ta sngap ngan pulin na ka khat ka ba khat pra wo ong kum no phi pulin na khat ba khat pra khat kandai hadu arpho phi yo I bo tho kum ni yo Timothy wang ya ka ni ka hukum nga IT me ko Timothy ukon jonga ka ukon jonga kat bakum kita ki jingi tholupa ki bala long min shua shapang jome ba daki menyo banyele thma yak ta Jingialeh thma babha da ka babat ye ka Jingngeit ba de jitip lam babha ye ka badon ki baba ki la bret no ye ka ki la pat liang shapang ka Jingngeit na kita long u Hemanias bat u Alexander ye ki bangala aitino au setan ba on hikai ki bakinom kran bencho fi hagini ki sngi ni Ibrio ki ba komu Hemanias ki ba komu Alexander ki brio ki ba pen pat liang ye ka Jingngeit kiba ong no igani kien kiban mi agani perthei kibala de mi ru kabagani gala ja khambon minta but u apsupol tho wat na do ko por ge jong u Timothy but u kuntu yo Timothy kabade ye ngiru minta bagi de bantip bangile le minta ngi im hagani ge por hagabagan ge Jingialeh ge bishkai ye ge Jingngeit ge jong kibanget khamtam ge jong kibanget hi barok wai tanga kwak ngan pen ipin nakani ke khat u apsupola bo tho igane ukren chapang ke jing IT ke jong u ye ke tien ke jong blay how Timothy but ye ke ta ke jingi tho lupa kabala de kren lupa ke jing im jong u bo kumnu un salong ke ge bo blay khat ye u she u mut ban lech but de ne ke ta daw dakani ke khat nga kwak ngan wan ra ip men de ke sngi kumnu Jingialeh ye ke Jingialeh babha jong ke Jingngeit lingba ni ke jing tho nga yo I ba banyale e ke Jingialeh ba ba jong ke Jingngeit ka don kamingi bangi de banda yo e ke tien ke jong blay ka ba shai ha ke jing im ke jing la pi pet ha e ke ta ka de ba ong bet no de ke tien ke jong blay pi de ban sngot ho ban pin king atiar ba ile de ha ni ke sngi da ke jing shisha jong ke tien ke jong blay ngada bu e ke tien shisha snaba hagini gisngi ba lada ka deyingi ban bangin la banyale e Jingialeh ba ba jong ke Jingngeit kum ong Paul yo Timothy ngi don kam ban tip bangi don kam ge jing duai ban ngi don kam ya ka ban pen king atiar ya de da ka jing shisha jong ke ktien ke jong blay ke ta ka de ga banga ngakwa banga na kren hagini ke por da pule ba ye ke ktien ke jong blay da pule jing mot ba ye ke ktien ke jong blay snap ye ke jing hikai ke ba ya hap ke Jingngeit ke ba na ke ktien ke jong blay kendria na ke jing hikai ke ba not ban kentai wat la da pile ke jing seng ke ba bishong la da ke tu ke jing hikai ke ba pio snow ka snow pair kadan ke ba pair hangta ke ba pim snow ya hap na mar uju umen sim pidan la da kadan ke ba snow wit aga don not jopi kentai mar dorika wat ai lat kan rung shiga Jingngeit ke jopi ngakren ke ne de jing shai hagini gisngi wat haga jing seng ke ba pile kindan ki jingi seng ki ban keren ya ka bam shisha kindan ki ban keren ya ki jingi seng haga jingi seng ya ka ktien ke jong blay ka ba kitan shaladi kitan shiga jingkwa jongki kitan shiga niam jongki kidan pat ki ba hikai ya ka ban shu entertain ban shu pen lamp men ban shu pen sngo tenat ban shu pen sngo bahai ki brio ngakwa ngan ongipi cek bahai ni sngi namar ka Jingialeh ba ba jong ke Jingngeit ke dei da ka nika atiar ka ba khlan bar ka ta ka dei da ka wat lam ke jauh mensi mukhoy kabalang ke ktien ke jauh play de tang maka kabala ia kaban pen itho yang aba de pi ia ke jing shisha ha ke jing em ke jing pi naga ta daw na pi puli naga Bible wang kumne aga shiti ke jong ki Hebrew ko lanang ko besao
kada khat ka khat wei khat arwang nama kata tungin ya minat ban sut chi ka jing ja than yo ba nuru no un hab aga ju ka kom ka jing bam ko ngo nama ka ktinu play ka long ka ba im bat ka ba don bor bat ka ba khamnep ye no ko wai lam alyang sati bat ka ba pay do ka ba pen klat ye jing im bat ka men sim ye ki mat ye ka klen shi ingru bat ka ba bishar ye jing mat ka jing tumu ka donol ba mdan ka jing thau ba klem pau khmat jo hare ki ek e bro ki long ling khot bat ka ba pau persha ha ki khmat jo ha uba bat ha uba ngi don kam pinda puli ga ne ga jing thong ne ukran chapang ka ye ka jing da pi puli sha ye ga ne long kam sa bro ko ukran chapang ka jing ja than ye ga ta ga jing ja than bat ye ga ta ga jing ye ga gospel ye ka bla lap ki brio ba ki de ban snot ho ba ban nge ye ka bat ha ba ki yo ga tin ga jo blay u thong ne wang ka tin blay ga ne ga ba im ka ba don bor bat ka ba khamne inu no ko wai lam alyang sati ka ba pay do ka ba pen khlat ga jing im ong no agi ki kinten ka dai ka tin ka jo blay ka ba de ga jing shisha ka de tang ma ka ba ngila ye ka ban ithu ye ka no ka bam shisha ha gi ne singi ba khat do nama kadai maka ka bapen I ia kata ka jing chiliu jong ka jing im jong breu bapen klat ka jing im na men sem ia ki mat ba ki clench ing ka ba bishar ka jing mat ba ka jing tumu ka donon ba mdan ka jing thau ba klem pau khmat jo hari ki bro ki lang ling khoi ba ki ba pau persha ha ki khmat jo hau bangi don kam nga kwa bangan pen I pi ka ni ka por ka ni ba ka tien ka jo blay ka ba blay ula ai shi ka jing im ka jingi nga kwa ba pin da snap ha ple jing mat ai bo blay un yo I ya pi ba pi shim kia ban puli ka Bible banwan ye ki jing shisha ki bade ne kitin ga job play namal ka nuko bam shisha ka laban itho de tang da jing shisha pimla satya ban itho ye ka bam shisha da ka bam shisha ba pin itho ye ka jing shisha pidan ka man tip ba pide ban da ne ki jing shisha bar ka jing shisha kada ga kitien ga jo blay ka jing shisha da mun sim kho jo blay bar ka jing shisha da Jesus Christ but POE ga ni gisngi ni em ga gisngi ki ba kadan ka jingele ka bashir kai ya ga jingait ga jingi but nga kwa ba ga no pi upol bu tho Timothy ka to ko ba la puli mene ka baning kong Timothy ka nang ka baning kong ga khat do ko khat pra hadu arpo Ukraine ba ka dei yo Timothy ba dei ban snot ho ga kitien ga jo blay wa ga ai ti ni ga hukum ang ni ga ba Ukraine la pi puli ga to ka sithi sho Timothy ka baning kong pinlap ba uklem krene ka hukum ka badai ya ka hukum ka badai ya ka tigi shipo hukum lani ka tigi hukum jo Moses na pipuli lot ega ne barakhat Ukraine shapang ka gospel na pipuli nang baning kong khat wei wang jong Timothy ka baning kong kong kat bakum ka gospel ka buram uplay bala kerku ya ka bala ai ti hanga bat usadap nang tu sutho ya ka shwa jang ne utho ka hukum bala ai ka hukum ndai hakiba wang ngitip ken ba ka hukum ka long ka Babha la daw bri punan kam hok ya ka habra tip ya ne ba ya ka hukum singap ai ya ka hukum mshimbo yo ba hok fi ya ka hukum mshimbo yo ba hok Henry ye ke bekren ben hukum ke bom ko ke bom riu play ke bom pop ke bom khoi ke le sang ki nong shok pa ki nong shok me ki nong punya briu ter ke be kai kan thai ke be le sang para shin rang ye ki nong to briu ki nong smailam le ran ke pat ke be le psha ye ke ta jing kai ke be janai Henry ong pat kat bakum ke gospel jong ke bura mu play bala ker khu ye ke bala IT hanga fi nda pipuli ba ye ne usong yo Timothy yakane ke hukum komot yakane ke gospel gane ke ktien ke job play kabala IT kaba Paul u IT au Timothy but u IT u bau deban snot ho yagane kitien ge job lai fite bu ang ni kumno kum kita ge jingi tholo pa ki balaw min shwa shapang jome bataki men yo elet ma yage jilet ma jab Babha jong ge jinge fi ge ne ge ka banga kwa ni kai pi kendiat fi balay Paul u tho yagane namar naduk ini ki por ki lami ini ki brio ki jong Hemanias ki jong Alexander ki balik kelang ban hikai ban keren ban penkelumar ki brio bat ki bam snot ho ki jing shisha tin ki jong play ki balik rab yang ki hukum ban ki penkelumar ki brio ki kelan no na ki Jingngeit ki brio ki pat liang ang Bible ki de pat liang no chapang ka ki Jingngeit balai wang ini ki tin lalapin polisi ni wang kat bakum kita ki Jingngeit ho lupa ki balalong menshua jong me fi kani ka ktien ka baong ki Jingngeit ho lupa ki ba menshua jong me kamut kumne kamut ba blay ling ba ki brio ki jong blay ki prophet
leng bawa Paul kila adep ai ia ke jingi tu lupa ka basyai kepada dating no mensi mukhoin yau Timothy ke ai ke bau de ban le bat kumlo un salong ha ke jingi ai lenti ke jo bat ia kata ke jingi tu lupa u Timothy ula da yo shai ha ke jingi em jo na kata ke dau u saong Paul nga IT hame ko Timothy ukun jonga ia ke ketien ni ke hukum kat bakum ki jingi tu lupa ki balalong mensua syafang jome badaki menyo elet makamut pi udah tikna bau play khadio lapen scam da ke tu lupa ke jingkhat ke jo play Timothy bau de ban ri scam ya ke jo ke Jingngeit ke budan bat bau de ban bat ia ke Jingngeit bagi jintip lama Babha nama don ki Babha kila bread noi ka kila pat liang syafang ta ke Jingngeit nga kerpat ipi ke ni ke por bafin perkhat bahaya ke ni ke ketien balai bau Paul tho yau Timothy kat ni nadu ko por jong kadau ke dei bala da ngimbat scam mi ke ta jingkhat ke jau play la da ngimbat scam mi ke ta jing shakri play ke chingi ke bangila yo mat au try la da ngimla ia ke ban yang ha ki nongrim jong ke tien ke jau play ngin pat liang na ke jingai na ke ta dau nga kerpat ifi ba pin sngut khu ba ha ke ni ke sngi balai ngai kai kat ni ke tien ke jau play nga kwa bak ngan ya rap ia ki bobon bakinum bakla na ke Jingngeit hadu ke jingwan ke jau try kani ke perthai ke bangi im ke dei ke bala klumar ngani thu ifi kani ke perthai ke bangi im sngut khu sho ha ke ba ye ke Jingngeit ke jong ke jing shek replay ong bet na on pen sneo dur gini ki sngi on test gini ki sngi ngam tip shu an ong da no ktien handai kidi ki sngi ki ba ki briu hot ki bakla ka bomot ki bon ki ba phasho blay ro ni ki sngi ki bon rai ki dan pat ki ba shakri yo blay ki ba klumar na ge Jingngeit bat ki ba poi klumar ki ba le klumar nama balai pitem ki dan ki jingja membanong ki jingleh jong saitan lagi ni ka perthai nama saitan bi sngap angan situ igini saitan udang dan bor ban control lagi ni ka perthai kat kum ke jingbo bet ke job lai ubakat yo jisu saitan udang not ban ong hakatu ke jingpen syai ke bahalor lum ola da man mani yang ngan ai gini ke perthai berok wai kapamut bau saitan udai mu ubalaban ai gini ki iki beran ke perthai kadang dana pang control ke jauh badai ni kita kadau ni dan kaman sngot ho ba hagini ki sitang shubakla ni em magadi ke perthai saitan untroi ngi de ki bon ki iki panin pa ke jing ngakwa ngan hikai fi meta sngi ki kita ki ba mut ban yale e ke jing chingi ki tharai ki ba mut ban yale e ke jing em chingi lani ong no da ko kintin ki kita ki ba mut ban wan ban yale e ke jing jong ni ba ye ke jing jingi dan kam ban yale da ke jing le thma ka ba ha jong ke jing ki kita ki ba mut ban wan yale e ke jingi ngan pen fi meta sngi kadai snga ba ka ban kong ka ba imata menta kadai ka jing stat jong ke technology ke science kini ki computer age ke bengi ong ke internet ke media ke jing start science kini ke technology ke bethamai menta kadai ke ba laban ong no teng aga jing sngo thu jonga ngam sngo kwaro ban tip lut ikini ki ndrei khendiat kan soi kadan kaman tip tamangam kwa ngani lame pi mangani thu lut iki namar kalong ku mga inject lani ku mga dung thnia
dakaba ya ka jabing jopi daka eke ba penting daka eke ba pen artoten but teng pen red yo blaying pen red ya ka ketin ke jong blay ya ka bor ke jong sim khoj daka bangi ngam plat ru kum ki bangai ngi rung palat sige jing tip igini ki eke ndrai kendiat kan sa ngi dan ka ban tip ba hagini gi sngi ka ba ya le tam ke jingngeit ke jong ki brio haga perthai ke dei ke jing stat jong kani ka jing start science ka jing start technology ka ba mi menta kani ka jing mo ka jing lap jing ki brio ka jing mi jing ki brio ki ba shirka e ong na ani ka perthei ki ba le eki da ka ba wat jing start but e ka ba perchang ban le eki ba ngim la ban pim la ban mudur ngano mi tholo de pi minta kidan kini ki bangi ong ki kita ki AI kita ki artificial intelligence kita ki AI ngakwangan ong pi minta la shna igni kidi ki kinja robot ki kinja brio shinrang bat kan thai ki ba la banong no ki ba khajing start jongki ka jing start jongki kalong de ki bon posha bon spasha yo brio yangi ki brio la tap hakini ki robot da kata jing start ya ka bala ong ki artificial intelligence ki bala ti ba pinda kali jing kali hakanu no por ya ka eke ru ki laban juba be pia pedang ka shi second ki lawat man shna story la pi ai clue tang tandiat ba ki laban shna the story pi lafin mudur ba wat ya ka bible la pi kali ki laban juba kat adu bagi brio mentakila kelumar bat ngalut ban ong baka perthe menta kala rung syata haka bakila tau yaki taki kinja mo kita ki brio ki bala syutau do brio ki bala khat yaki kita ki mo kita ki what yaki sipai ru la tau kita ki super soldiers menta ki sipai ki baklan bor sha bani gini ki sipai ki bala train ki brio but nega ta daw ka ngan ong bet pi nega pon kani kala pen klumari ka pertai kani kan pen klumari ka jinget jang ki bobon mudur pi kilala ye kitu ki bakha ki ba mo ki balong ki balong invalid kitu ki ba pli ki brio ki ba kha ki bam la ban yang ngani ki balong mo ki ba tlun ki ba mo ki bam long brio bet ki ba pli ki balong abnormal lala ban tap yakido chips sabo but dikinja chips begitu kinla ban function ban yang ki bamla ban yang ki bamla ban yosngo ki bamla ban imat biang but nang tada kin kam start wat aga jing pule de ki bonsha ban ni ki brio ki bo ble lobo hadu kata ki artificial intelligence kala ban penlong nga sumut dur mangala dami ki khon ki ti ki ba kha ka ta rukom ki ba pli ki ba mlong bet ki ba kha duna ki ba kha mo ki ba pli ki ba duna ki khot met ki ba duna ki jinglong mo ki ba long ong no ki ba mlong perfect kum mo ki de ban long brio pitarai ki num ngop ki me ki pa ban priang ki ta la da bala ban chi thep tang we chips ki ba ki ni yang ki long normal pikir kede ka por ka ba nganut ban ong kede ka por ka ba palat ka bangi nga yo ka ne ba Daniel ula de itu lupa ha ka kitab Daniel ka nang ba khat ar bat nga yo ka ne ba ka nga ku ba ka ne ngam ong nga nga yo shai ka dar ba ka ne ka ba la itu lupa da Daniel wong ha ka nang ba khat ar na ka khat ka ba sa wong me ko Daniel tu tap itu kitin ba tu pendai la hai ka kitab hadu ka por jong ka ba kut ken bat mentang yo ka ne ka por ka ba kut ka la ja menta balai nga ong kumta lamar udep itu ni ong bon kinlong ki banya pet shani shatai baga jing tip kan roy ka jing start kan roy ki
priu kini bonkam kini mare shani shtai kini be pinyo imenta ka perthei kade ka perthei competition ka besia be begini ka perthei wat hang ni ga ri ga jingi kala de ka perthei be menta nai kren shi we giri bi kren li shi we giri ki bala khamlang advance ki bala mo ki bala de ki ri ki ba khamsha ki ta fast world ma bangi au bangi ki ta ki perthei ki bala nyau ki bi de bala khamsha kim ju khami thia ba kim ju khami ma ong na da ko ge kin tien kim ki a pe ka competition ka shir khai ka jingi trai jingi ta ka jingi wat ka jingi ki brio kim don por ba nong yo blai le kim don por ka ta ka le jing seng ka ta ka bom don jing mat shu ki brio ki bu bu ni ki la ya be ki ni ka technology ka bomenta na mar ka ni ka technology ka bomenta ka la ta adu ka ta ki jingi ngan chu ong mangai gi ke tien ka banga ju ong parapor ka but ka jong setan ka bau ai ka jing start agi brio mata da ka jing start ka soi un ai ka jing start au brio bau brio un pen ka lai ia ka jing bo be ka jong play ong be agi tien ka ba kham e khniat ukwa ba ki brio kin muslia ia ka jing bo be ka jong play nga keren ni kani mangayo i bau blay udan lau puat u blay udan la ya udan la por nga kreni figi be yos ngau nai kwa ya be gini ki palat nai kwa thani gini ki na ki war la shai nai ya be gini ki jing kwa jing suk palat namara ka kitab Isaiah kal nang ba sawu pra ka khat ka ba ar ko mdan jing suk yo babaman mdan jing suk ni emagi sngi ki ba ka perthei kala start palat bargani ka jing start kala penlong be yiki da ka baki kta ya ka jing bo bet ka joplay pen kalalut ya ka rukom bo bet ka joplay kata ka de ka bang skau matam ka jing em jonga kata ka de ka ba ngam da khamper khat e ka we ka bo priu le hare ka ni ka de ka bang ayo i ka de ka signal ka balong ka alarm yengi ka bangi de pan yo isai banda habakala rung kani kabala penkelalut ia ker kombo bet ke jong play change lut iki ngan shi tho ipi nang ni da ke jing sngot ho bakan jaman sem bakala jande ke por ka po play un bishar un penjat de ke pertai nama ngayo i gane la fin pule ke kitab Genesis kala nang ka bahan rio balai bo play upen slay ia ka pertai da ka umat ki jatlot para laj im tau noa prangot pite balai lada pipuli na ke kitab Genesis kala nang ka bahenri una khat besan ka ong utrai yo i baka jingle baman chong priu kala kraw e aka perthei bat baka jing thumu baro aka jing perkhat ka do no chong kilong baman hala ka sngi bat utrai la kala ka bomut aka bola la thau yo priu ka perthei bat kala penso si e yo hala ka do no tiu trau la ong ngan pendam no yo brio yo bangala thao na khmat ka khandau na do brio adu marat na do kanja par mari simbeneng da bangala kala ka bomot bangala thao iki henre noa usham ka jing e isen e khmat utrai ga krane ga ne daga jingit kle ka banga sngauma e ka banga iting ka banga pek ka bakalong ka warning ingi banda fiyo i bakila persyang ia kaban penkelai ke jingbo bet ke joplay ban keta ia ke creation ia ke jing penlong ban sedang ban keta ia kata ke jing kraw jong ke jing bo bet joplay ngabo do tak tin ublay unum syai kata hak kitab Genesis kala
kelak ke syong ka syong man. Mdan show sumbai beruplay. Kila syong kabar ki ksoi. Kila mi ki brigi bakla. Minta fiyo I kila mi ki bakla. But ndakala kla. Kadai ka waning hingi. Bangidai bantip. Bakala day artat ka por. Jong ka jing penjat ka jauh play. But nga syusngotan nat mga nong ifi. Ba wat haka bakum ka por. Ba blay mun penjat daga Udang syam yung Noah. Upriyo. Ubabiang. Baun pelajim. Ngatuay man taga sengi. Ay nga mapingin lang ko mo Noah. Ngilang kom ka ying Jong. Kabakongo iya ka ban tao iya ka ying liang jo ka jing penim. Kabakongo iya ka ban yang bet banom ya kle bat ka jing start ya ka pertay. Wat la ka ibet. Dapi pet menta iya ka ni ka long tek kumta. Dapi pet iya ka briyo ka syakri play. Na keren ki kon ki kti ba kim tre astia iya ka ban bat mobile ka kti ba ki mek pa kim ai nang ta de ba ki klem tre astia iya ka ban sya ki kon ba kin ya le lang ko male ka pertay pin pet teng ki briyo ki la ibe de kata re aingo you play badan ki mek pa ki balang ko mo noa ki ba thau bet ya ga ying leng jo ga jing penem ki bam sali ai ga jing sya kren ben nama ki ri la ga jo ga jing et ba khoi de khmat jo play wat law noa sya kren ben re tip ba ke ka bo le ka de ga ban pelaj im ya la ga jo ga yeng na ka ta daw nga kwa e piru ga ga sngi yet pet ba igi kon gi kti shano ki rong ha ke internet ke igi ba ki le apo ke internet shano ki le yano ki mani kumno ki shakri ai ba ki num dan the check the pet what la da ka pin thot ikin re the pet ba yo ka pai shaga jaka ka ba ki rong shaga jing te jutang ba ki ksoj shaga jing di la ga jong jing em pingan chi thu ipiang ne na manga ngayat kilang ngayo phone na gini gisngi na way brio but kada pen kendit yang aro mo tau brio dana ga jeka ka balang plumar jong jing em bo pliu la ngop agi jing di jing ba ambat u de u ba ong no ula u de ula le da kilin ti baro bo nyo spa ba lu klem yo re gini gisngi u phone chenga u kli nga u ong pastor ngay kendo iki kat tu ningot ki brio ki batrwa yanga ban ai san polak kawai ke yeng kin pensiona bat kawai ke kali kin ai ladanga le tang kawai ke kam bat kata kadai ladanga dieno ia ke mensim ke jonga so soitan ladanga dieno ia ke mensim jonga so soitan hai kita gaja hang ni ga ri ga jingi hang ni hari ga si jantia hang nu ko ta gaja kam dai tang shapareng kane ga la jam tang ni ga ri ga jingi begidan ki brio ki balet keleng ki ba kwa ban paunam ki ba kwa ia ka bania yo buram magni ki pertai ki ba kwa bania ruspa ki kwa ban yo ki brio da kalenti ki bomdei ba ki litrwai ki brio ki pisai ki spa ki buram ki nam ban le yu bakin dino ki men sem show setan bandan ka jutang balu setan ba ka ba khaddu nda bu ai ki spa ka ba khaddu kin shong se dujok si jonam ba kin kordet ba kin jat aga ni jing em ba kata ka dei ka ba ngah ngau pla ba ngayo ngau kata ba kadan kum kata ka ri gi jingi ka ba ngajio ngau gi ne ngapule gi ne tang shiki wi gi brio shiki ri gi ba shai shiki ta gi ri gi ba kham shai ba ki manik sot ba ki le gi ki ba ki kwa paunam ba minta kala rung ga ri gi jingi ngam skola mo dor gi ni sngi ba ngayo phone call na ki bobon ki brio dan pade ki ba phone changa ki ba pastor kat manganang ya hang ta ya po dan gi ti hang ye shlong ngaya dan argut ki kan thai ki wan changa bat ki wan ban kren bet yang ashpang play bat nang ta de yong ngap na ki kren chpang play har ki ong bala de phim le le biang ye ga niam jung ga jinglait la da phim rakhi biang ye ga niam jung ga jinglait phinum yo ga jing penem wat u jisuru u ba me ga niam jung ga jinglait kile hikai ga ta bat nga ai ngu you play ni kong ba ye thu ye nga yo pastor nga jubab ye ki de ga jing hikai jopi nga kren ni ki brio de ga jing shai ga ba yo na ki voice message me la ga par habang nga kren japang ka jing shukar bat ye ong ki klemla ban job ye nga bat nga klem ngop aga jing alam chonki nga khwa nga nong fi aga ni sngi kin mi ki ruko mi kai kan ga jing start ka bala mi kat ni ga de ga bala klumar bat nga da krpat fi ga ni ga par habang nga kren ni ga ni nga da kwa bangan kren ni ka ba pin pe ba yo tang shub bakla
pin ngop aga jing terwa ki bobon menin ngayok sngau dan befon shinga baong pastoria se let bat nga shikawai ka dong ang ni shalong badon gi baying jingi kiba mtre shu ya ka ru kiba ong bai bau jisu la janwan wadi ko mandi ru kim tre shu bandi dengan ko ko ba juyo bat nang tade kim tre shu wadi ko ban let chenu chenu ru shishong hang ni shalong menin ngadang yo sngau kata ban ki khon ni ngaban nei ban slong au fin le slong ki ka ba kata nda ba ki la nget ye ka ba bakla fi dena kata ka daw mentai gini ki sngi ngakwa ba pin perkhat bahai gini ka bang keren ka jing start jang ni ka perthai ka la palat but da ka jing start ka jong setan on syukur ye ka bobon na kata ka daw uji su berabor uong gini ki kiten auto sumar kami syutrai duai baka jing i chong play da no chong pi kada man kriat naman ka pop kan man bon na gani ka perthai na perkhat ega generation ka banwan na perkhat ini ki khon ki kiti ki jingi ki ban sanang ya chkhmat ki badang rin minta ngayo ilpai ki ba ka bagani ka perthai ka terwai ki ka kam ka jam ngim yo ba la ngi mut ban tre ban kta ngina ban le sibun ki ki belong persai ki tin ka jom play nga kwa nga nong fi tungin pen kre eladi da ka bangi yang ban equip eladi da ka tin ka jom play ba ka ching tuai ba bangi yo ba ka ni ka perthai ka la poi kat ka ni ka stage ka jong ka bala ima tungin tip banginum ki jingot lamar ka jing pen yang i kala jan kalaban wan ke jingrong no kalaban ja ke ke ban no play kaban pisar ke ni ke kendau namar ke jing pen kelai ke jing bu bet ke chop play pila pin mutur ba ki briu kata ke jing long jing im ke bahadu kata ke bangiyo iya ke newspaper pemerintah ke tu ke commissioner jong ke food safety kala pen mi de ke order sendan ke government bala ban shipor ke ni ke jing supply ke dok kha ke banabar bala bu da ke formalin ni ke ban penne ke jing bampu nga kwa nga nong ifi da ke tu ke dawai ke bagi inject ke bri ke yap ban preserve ban bu ke baganum sma baganum puut mut dur da ke tu ke dawai la the apa gi dok kha bat bagi dok kha kin mokin im khnang bakin long fresh kin im bet baganum sma baganum puut da ke tu ke ba inject yo ba yap la bu ke dok kha bat la pen bam ki brio mut dur pitang na kadang jong spa ubriu le kata tang na kadang ko pisa tiang ban ai ki briu ki bi bat nga kwa nong pi hakini ki sngi panggi sniang panggi masi mtip shu ka jhur ka dei ka badan da bi sudah ka ka bangiti ka dei ka basneo sudah pat pinda perkhat baham mtip shu ka no ka ban le kumno ki brikin im da enya bam kumno le kani ka perthai ka bangi im ka dei ka bala klumar ne thoi pi but kini bar khat ki dei ki bakta i Jingngeit dengan kwa nganong fi ga ni par de pet ba na ka ni jing start ka bakat ni ka bami minta bangin sumar ila de bangin ngop aga no lu jing terwa jong soitan ngadang sidap kren ni jing hikai ki babakla takadang anum de kren ang ni ngasupin kan mau fi kendiat ba ka jik ka bayale i ga Jingngeit jingi ka dei ki jing hikai ki bas ngau dei Hendrei ki bamia dei kat kum ka ketien ke jauh belai. Ki false prophet ki bangi ong kita ki noi thulu palam leer ki lami. Ki behikai ki doktrin ki babakla. Ki bawan ban hikai ru wat ban le ki kamba ki balong syukur. Ki bam dei ki balong fake. Bat ngakwa pangan ong ipi ngani ki par. Tungin syapte ngabangai thui ngani. Tungin ri ki Jingngeit beskam changi. Deka bangi mi syaka perthai ban ya thu bet ega jing shisha ka jong Jesus Christ bat ega ketien ka jauh belai tong ini tuai bet pia ga ni ka par ma nget ba ni ga jing kai kan yarap ba pin pulia bahai ga Bible ba pin duai badaki pin yo ele ega jile ba ba jong ka Jingngeit trying a duai men ta sngi a blai ba e jonga nga kerpat ku try ba ga ni ga jing kai kendiat kala ban ni rap ki
haga bakinum hap ko pa haga ni ka jinglong jung ni ka pertai ka ba start kat ni ka ba penbit kat ni ka ba terwa kat ni dre bakin yang scam ka ta nong rem jung ka Jingngeit ka bagidan haga ktien ka jame au Jesus Christ be ko pa na ka ni ka yang scam ka jungki be na ka riba na ka jait pen rio be ko try na ki bor jing dum bara bakanum la setiaban pentut ika riga jingi bat ika yang scam ka jungki try nga ailut shemega buram ailut shemega jingo baga jingira kertenga jau chisung itu ai amen bat amen to blame kur khui pi ko blai shibon